khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Student Union Seng Kmie bad ka Jaintia Student Union Jowai Circle ha ryngkat bad ka Bouncer Association of Meghalaya hynne ka sngi ki la pdiang burom ïa ki nongïalehkai kickboxing ka jylla kiba na ka Ri Lum Jaintia kiba dang wan phai na Goa hadien ka jingshim bynta jong ki ha ka National Kickboxing Championship 2021. Bad ki la ïoh ban khur shibun ki takma haba ïadei bad kane ka jingïalehkai kaba la pynlong ha Goa. Ka JSU ryngkat bad Bouncer Association of Meghalaya ki la pdiang burom ïa ki player hashwa ba kin rung sha Ri Lum Jaintia. La pynlong ïa ka jingïalang pdiang burom kaba lyngkot ha Jingkieng Myntdu shuwa ban rung Jowai. Ha kane ka jingïalang pdiang burom la pynïaid da u samla Yosar Kynjing, u President ka BAM Jaintia Hills, bad la don ruh ka jingduwai ba kyrpang bad ka jingkren kaba lyngkot ban ai mynsiem ïa kine ki player kiba wan rah nam rah burom ïa ka jylla bad ïa ka Ri Lum Jaintia hi baroh kawei. La ïoh ruh ïa ka jingkren kaba lyngkot ban ai mynsiem ïa ki player na u General Secretary ka seng JSU, u samla Treiborlang R Suchen, bad ka seng JSU ka la noh synñiang bad pynkup burom da ka song pisa iba rit kum ka dak ban wanrah jingjop bad nang ai ka jingkyrshan ïa kine ki nongïalehkai kiba wanrah nam bad burom ïa ka jylla baroh kawei. Wat ka loi sien i na waroh bad nga leh ayo ka ngok ka dem u Blai Kynrad ano u kyrkhu kyrdoh ïa ki ha waroh ki liang u ki da mut thmu ki ïoh man ki ka jingjop ïoh man ki leh ite ki met ka phat yong ki ki u kum chek u khia.